step ka bahaya pi baro. Ngai ngu yau Blei, banga yo kum ka ni galat, banga ni sami ka ketin ka jung u, ha ka ni ka klimat. Syapi kit khot jong ka RTA. Ban ngai ku Blei ya pi baro ki berkersian ya nga. Ringkat bayu kun jong nga. Bro sikata ki jing duai ki jong pi. Ulong bokot bokia bat ngilaya don ringkat kom de. Day namar bo Blei la juba ki jing duai jong pi baro. De nga ai ku Blei ya pi baro ki khot jong ka RTA. Ki biadan bentalang hagade ka praise and feasting on the word ya ka baki nong ya lam jongi ki labo bangin ya yo bentaling bau nu penai October. Te nganget bau trai jisun yo ban kerkuingi lingba kani ka ketien ka bakoi ka bangin ya sam kani ka por. Ka Khubor ya ka bangadon ban ya sam bat pi kani ka klipman kalong u Blei u dang shonga ka khet. God is still on the throne. But you iya ka sam ka basau pusan ka khot ka ban riu ka ong ka khet chambe a Blei ka long shiki bam chukut uding sensyar ka jingle hok ulong uding sensyar ka hima. Blei udang dan ka khet ka jong but sensyar ha ka hok but ha ka jing shisha. Kapan scam yang ay kini ka Khubor naman man step min step ngalayo ya Khubor lingba ka RTA ha ka message ka bala pa dei ba Albert ka bilayo no kulasai kal nang ba ar ka khot ka bispo ulong uba klitam halor ka wei ka jingsen shar ba kenjaman sim bat ka bor sen shar ti Blei jungi ulong ha kli halor kinong sensyar baro. Ni magi ni gisngi ki ba shisha. U habakuk habu yo ya kani ka jing her jong ka jing long mensim ki brio ya kani ka jing ya snam ka jing ya penyap hagari bat kom juru ya ka jing bam sap aki jing sensyar ulapat ka do no da khamat jong Blei baru musik tang ke kani Blei ka balawan ja ha ka ri ga chongi bat ha ka kita ha ka ni ka kita u habakuk kala nong ka ba ar bat ka khat ka ba ar pho u habakuk uang hynrei u try u don ha ka temple ka ba khut ka perthai baro tu kan ngap jarno ha ka ma chong u kabaning kong kurin kalanong ban riu khat khandai ong hatu vim tip baka met jompi kalong ka ying shong ben sim bakoi da shisha ka met jongi kalong ka temple ben sim bakoi para kalong ka temple ka jongu ka don ka khet apa ka don no jongi kom no she phang ka do no ka jonga ben jompi hatu ni pendan buram yu try hatu ni ai jakai bon sensyar lingba ka ni ka do no chungi karan ka jing ruai chorus ka bang iet ban ruai be thou enthroned o God I bo mention khet a Blei junga ha ka do no ka chunga shisha ni lai ilot ki jing jang ni ka perthai ki long ki sngi ki bakhat do ki sngi ki jong ka jing jar ka baning kong Timothy ka lenong ka ba lai ba ar Timothy lai we ka ong kilong ki por ki ba shitam ban ida ma chisha ba kilong ki por ki ba shitam la pen khnyo lot ya ki nong rem ha ka perthai ha ka pule puthi ha ka yo ka kot ha ka jinya dei para brio ha ka jingsen shar ka khadar wat ya ki nong rem ka jing shakri Blei ru la ikom bala jan ban khlem hynrei I ai ngu yo Blei pada uman sim ko changu upan scam ya kani ka balang ka ba im ka ba kenjam sim ka balang ka bangim la ban yu I wala la khang khrdak ki balang gi yang mane jongi hynrei ni scam ha ka jing shakri yo Blei because God is still on the throne u Blei udang dan ha ka khet ka changu u Blei budan bor baro un pen kala ya ka ba sniu shaka ba pa un pen kala ya ka jing dum shi ka jing shai
kumbala ong haga siting pol siginong rom kanong pra arpupra ba ule eki baro pan pa ya kita kiba je u ki baro ki trailam nakam ta jimpa ya kita kiba je u mensi makui udang long ubadan por adu kata kaktinu Blei kadang long ka shisha tongin scam ni jingi haka katin ka em ka ju men bau jisu lawan ching ka perthei u khon jo Blei uba wan ban siu spa ingi naka bor jong ka pop pa setan hynrei yaw ni jisu om simdan chaka u wat ban kha ka ni ka perthei lakha u haka sem jong ki marat haka sing oi baru jisu la sya ka jing iben ka jing sya kan tai ben kumbau Isaya ulong ubatip ya ka kuslai a man of sorrow unacquainted with grief but ubatip ya ka jing skosi ru uniu jisu ula sya sempat ado lai bukan dai sena na kitri na ka met ka jogu bat ka met jogu ka longkum ka nur jong ka snam ka batut la sa na night ti bat ka jat ya bat las pendeng ya ka pansia sya u jisu ula sya sitam la sumi ka krum jogu uniu Blei jong ka beneng ula sya ka jenjara ka ni ka perthei hynrei ula ong ha ka ding pna a Blei jonga Blei mi no yanga wat kuma ka ni ka por u Blei ulong udan ka khet ka jong pan namar bu udan ka khet jong u jisu ulami pat ha ka sngi ka balai yaro ya utrai hallelujah anam dan ka jing em klap ka jing yam anam dan ka jing mi pat klem ka jing tak anam dan ka jing kemen klem ki umat anam dan ka pansngiat klem ka ding pna anam dan u simpling klem kita ki jing ki uslak bat ki eryong ernyet anam dan kata kari balakular klem kari klau anam dan kata ka upper room ka kamra baneng klem kata ka Gethsemane ha ka bau jisu yang yesai bakas ep chu ka longum ka nak snam ka batui shisha yo isi bon ki kristan ki bala sha shitam na untai kerten jong trai na do bas dang history jong ka palang ladan ka poru bakila bread ye ki hak sya ka taga jaka ka baki dan ki berat klau ki singgi kla bakin ya patar ya ka met jong ki kini gis gini ki menteri ki apet kai ki patba ki apet kai ha bala sya le ben ki kristan ha ka taga kolosium ka baki ong hynrei apdeng kita ki bro u Blei udang tan ha ka khet ka jong ni kan mau ha ka kitab ka baar jong ki chronicle kalenong ka baar po kumno bau Jehoshaphat ni Jehoshaphat kendet ulai balai kan hon kinong shun kilawan panyale yu baru la syakti ngado kata para ka peteng jong ka jing syakti ulale pan yama kamat jong Blei ulale ban wat ya ka kamat jong trai uni Jehoshaphat ula syak jingit ula khat yu pat lang ban ye tuai ban ye yama kamat jong trai badai ka bau la yama kamat jong trai bau dong a Blei jonga medang dana ka khet medang sensyar ma me a Blei jonga badai yang ta bau mensim jong Blei ula hiar away ni kinong itu lupa padula ai ya ka ni ka ketien ka baong baar ki chronicle ka nang baar po baga de khat ka bakhat san wat shaktin limni wat kau namar uni upat ba bakrau namar katma kamlang ka jongpi hynrei ka jong Blei kumagani ka por jong ka jingtam jo ni COVID-19 katma kalong ka jong try what shakting ko ki ba iet ki jong try what shakting what kau kumba ong Blei au Jehoshaphat namar ba ong tu yang scam stand still and see the salvation of the Lord. Tu yang scam but tu kami ya ka jimpen lai em ka jong try ya ka jimpen em ka jong try
kadun ka jing ruai ka bangi it ban ruai ka tin pareng wong I don't know what the future holds, but I know who holds the future. Ngam tip siapang kala syai and ringat tip uwe ubabat ya kapala syai. Jakat baja Blei udang dan haka khet jong wala na kang kredep yaki yin mani hynrei kari Bible ka bakraw kan kia po kida no chungi baby way but ngin yu ka buram ka jong Blei kala day ka por bangin ong to one ko jenja to one ko COVID-19 to one ko jing tenjo to one ko jing sya pen sitam ben to one ko jing ka jing im ka chungi nginam shepting one ka jing tngan one ka thma one ka ngam ting shu namar God is still on the throne. Blei udang syong haga khet ka jong Blei jongi ulang Blei bakraw syong ka khet ang kitab Esther habang intip ka jing to sipang Blei no mention of God hynrei Blei utrei lingwa ka Esther panwan raya ka jing Blei ki Jew ki badan haga to ka ri ha Persia Blei jongi ulang Blei bakraw badan bor yu Daniel ru ka kitab Daniel kalnong ka balay habang news ulat tau ya katakan dur Blei siar kaban ruput ke cintrang ruput ke pengkiam ke bahe kata baru orang adalah tem kini kicing tem kicing put mami mapi baru pat lang pidi ban dem ke keliban mani ke dur Blei usyedrak mesyak baru Abednego kita bo Blei udah nak ket ngimla ban mani away baru Blei like no Blei Jehovah komta kim shimla dem ban om haba kim shimla dem lagi ban bread yaki hakala warding hynrei kim shepting wala day ban bread hakala warding ko ki parabang ba iye ki de khat jong ka RTA kum nong is ngau hatung shepting what shepting Blei upet iye na peneng Blei ula pak yo Jisu baus ula ong Nebukadnezar ula ong ngayo yo breu basau hatu mdei bangi berat laingut hynrei Blei kumno saungut kitei udei ukon jang Blei Jisu un yang ringkat bat pi wat shepting ling bagi jing ten jok ki bangi yat ling bagi ni gisngi bat ngim dip ki bakam shel kai au arajar arpuwe ngim dip hynrei to wat shepting God is still on the throne. Nginam dan kam ban shepting hakan ni kecing namaru Blei udang syong haka khet kejong tungin sumar Mano badan haka khet jong kan donot kejongi tungin sumar bayong iklat bayong shepting bayong paiden no bayong kyo namar uniu virus uniu de tang sultan bangin yo ki kejat ki jongi ngimpit ban shepting ya wong kumta wat ai jaka ya kecing shepting wat ai jaka ki Khubor ki ban shepting ya pi wat ai jaka ya kecing susi wat ai jaka ya ki ban tip shepang kini ki klam ki badan saudong yangi what shepting God is still in control Blei udang sensyar ubat ya kan kepertai ngilong tangkum ki put ya kamat jong Blei ya abau dan nak ket ke jong ngim lo ru riu Blei ulang upatan por paro yo Joseph haga jinglong kena jong ulat syak ni no kata ku tok broin ke be itanan namar ke jing bisni kini men kila de yo kinong midian barang ta lapoy ya kayeng Potifar ban siapen shoy gitu ko Potifar hynrei ula pet kra nang to utip bo Blei udah naga ket ke jong habala bread yo bendi mala parep yo uneu Joseph ukan mau bo Blei udah naga ket Blei me yo nga haka bendingan khot kerpa di ko keteng ke jome nganam shepting palu ne Joseph khatu ula batai ke jing pos ni jong gitu ki badan nak benti bat khatu Blei ula rai shadow ke khet jong paru ban long prime minister jam ka Egypt kani ka dei ka duksa
yang ban ya pi banginam shakting God is still on his throne. Blei jungi udan naga khet ka jongu. Ka bakhat du ka benta kalong naga kitab u Isaya ka lenong ka banriu bat ka khot iwe hadu khandai. Uni Isaya ubelong unong ya thu lupa jung Blei ula yo I ha ka chi thu pao ya ka khet ka jung Blei bara ka khet ka jung Blei kalong ka pernai ka batingsan bala care saudong ya ka khet da ki kirop bat ki serap bat kine kidan ki thap niang ban tap gi khmat chung ki artli bat ki thap niang ban tap gi kijat chung ki artli namar ka brom ka jung Blei ka batingsan bom la shu ban pet ya ta ban neu lei artli pade ki thap niang bakin lei ban shakri keleng kum tamanga bat ma phiru ni don ki thap niang bangin lei ban shakri yau try haka benta baning kong kat bu khme digi khmat chi ka khet kat bu khme digi khmat chi Blei ulai yo I ya ka prom ka chi Blei barat din kata ka jing yo I kalong upwards habo khme chi jrong bat kata kalia lam yo u pon yo I kita ki angel ki berwai met labat si yu bakho yu try ki pai kat bu nang khme chete u yo I la ti u yo I inwards kawan pat ka jing yo I ka basen jeliu jong ka dok no jong u pada bu yo I la ti uang kordet yang hakat khot ka basan uang tingala ong kordet yang namar ngalayap namar ngau briu batngit kirmiang shintur bat ngasyong apdeng upat lang batngit kirmiang shintur nabaga khmat chunga kalayo I yaus im utrai ki pat para kata ka klep mat habo ya mak khmat chung Blei a Blei chunga tu pun khot noi ka jing tngit ka shintur ka chunga ulayo I yaw angel ulalay pensim yo ngading berhem naga duan ka chung Blei bat ulak kenta ka shintur bala kenta ikshintur chugo habau layo ya ka jingkut uni u Isaya ulayo ipat chapar naga upward shaka inward shaka outward ulayo I ya ka lingka ka bala berli ulayo I ki mensim ki bakordor baru hang ni u Blei ulaong u try ba u tengalayo snow ya ka jing sawa u try ba ong ngan pa yanu baru ban let naga benta jonga tingala ong ngahang ni tu pa yanga ngahang ni tu pa yanga habang iliyo I ya ka bajeli ka dono jungi hangta u Blei un sapen I ya ka basyapar shano pin let hang no pin chikri shano ka don ka gam ka u Blei po hagi gi sgi ki menta ngimla shu ban shu yat kum bayat ke leer kum ki por men shua hynrei menta ki sgi la don kam ban wa I khmat chung try shanungan le try hangnungan don try ke ka bangat day ban pendam namaru try jisu ula jam ban wan ban haba ke jenjar ka wan ka bakham palat ya ka bangingim namla sya shu te ya ka klep mat ken bau ba ba neng ong yo jisu ku khun chunga to le sya no ya kanong let kurem ka jonga para ka ta por nilalong ki bakhu ki bakantang ki ba mensim jong Blei la pen kre ni pat hang ta ngins si osgo ki jing sawa ka turoy ya sun bene pat ngin si her pat ngin si kan shambar jisu ha shiting sun pat hang ta ngin si yo ton pat un pelat no ingi na ka jinjar jong ka pertai ngaduai bai we na ki khot juga RTA kiba how try jisu kiba long kiba yaine how try jisu babingin kin mau tanggan ka we bau Blei udang tan haka khet ka chungu yaro yo try hallelujah to ngin yeng scam to ngin pen kranya ki jinge jungi to what shifting naba u Blei jungi udan haka khet ka chungu naka benta ka buram ka chungu